ka thaw baam wa thymme Jowai ka wa pertuj 111 restaurant ka wa em halat that labo mar percha ka petrol pump wa em hajan lat kyang nang ba government college Jowai dawai pej ba ya ka ni ka singi ya gani ka restaurant de mantri da ka bi mukhim we chwa wa ya ka da yo i dawai kar khu pen kentang na o mukhim rang ba balang ka balang unitarian padu hey amlang o reverend so wat lalu ki wa hayung hasem ka tri restaurant wa ki bacha khut singaw bha hawa duwai kar khu pen kentang o mukhim ngai skemo wo blai o emlang u chirup wa ki tre yu yi ki upalai bait pelai renti ya gani ka restaurant nei benta i mentoy ki pej ba we unang he nang krai ko le nei por chei por hagani ka restaurant ka man katte ki pej ba yi ki yo ki jaj bam wa pher kam i Chinese wa Indian nei te hadin wan daw yo as ki jaj bam Japanese ki pasta wa kiwi kam jo le ka home delivery yi le hadin hagani ka dukan ki pej ba yi ki yo i bam nadu i por khat wi je step hadu khande je mit man gasngi wad hakasngi bi bar le daw wai ko dukan to ka 111 ini por chop la chini ka kam chmat pa yu yo chimit taw i jing duai to kat wan dap de ka jing kemen dap no dap de ka jing kemen bengi yo kum ka lat ya ka lang kam tam swa ban pli ya ka ka restoran ka bede ka jaga tray ka bala penkre na ka belong try bala ai kerteng 111 de kum te bengi isnga to ka kam ka bengi jam skamat ngidon kam ban pai shau blei ada de ka jing sedang jong ka kam ka jam ka jing tray ka jing ta na ka no ka benta ide na kong ban ai ngo ya blei ta ka na ka por Suaman beli ya kan ka restoran dengan bu sekian Argentin ke jing duai da dep nang ta ini simpen talang kat kebela bingin ong ya ke jing duai lang ya ka benukong kan sim ke benta nang ke jing duai tu kan to hin pendem ke jing duai kendrat belong borba alor jong ke baro akan ka por idon akan ka jaka nang ka benta benya simpen talang kum gadak ke jing kemen ban aingu ipi da ka benta ba kilakelku yegini ki kun ki bi ki jongpi begin nang jam syakmat syafrang na ka benta ke jing tray ke kam ke jam ke jongpi kum ta kan ka por ko kan rat ka benta kan ke jing kerku ku bislandet ke jongpi Jowai ka bikin yo ban sedang ya kan ka restoran ke jongki ka bakila ai kerte 111 ni pai sipi kan ko kan rat ba pilong lem lorong kat bat ki try jong kan restoran kumjuk ki bahaying ki bahasem ki bidon benta baro ko kenrat bakin la da shisha ban penyat bej penyat runti ya kan ke kam ke jam jongki nang bakan long ka baroi ka biyar ka bupuk ka beping bat ka bala aru ban ai jing mentoy na ka benta ka jingim jongki